วัดละได้กิดอนจงายนาเลยยิงนักบันตากิจิงปุเลจงกีเป็นบันกิควรสำลาคาซีจงีกิเอ็มติบริวติบเลยบัดกิมเคล็ดบันยเซงลังบันเป็นดอนบุรมยาอุบเลยฮาบายโอียกิสำลาปุเลคาซีกิบดอนชาบาร์จลาคุมเนka ai jing kermen ya kalawe jong kari bat ke jaj ben riu sngau tanan ban yo i bakine ki samla pule ki shakri ya ublei kat ha ka jaka ka bakidan ki khun kristan bat tibriu tiblei haba ki leit sa shakano kono ka jaka ka baning kong ki rawat shua hangno bakin yo ban shakri ya utrai lengba ki jing ya seng tonang kiu shakman phi ki samla pule Kenang ba pin kiu syaprang, bat kenlong jingker ku, ya kejaj ben riu jongi.